ai ngồi ở đây ông yo cái này kalat ban kran cái tiền trong đây linh ba cái này cái YouTube bắt ngay scam cái long cái jinker khu kau lên cái khu happy baro kipas ngap bagi biak snow ya cái này cái khu bo trong tiệm đây wat hap deng cái jing bam la jingi ban lech cái yeng cái trong đây ni bang ni kendu lang kum kia bang cái trong đây rồi ai ngồi ở đây ai cái này kalat hangi lang baro ya ka bangin pla ni penyo snow ya cái tiền trong đây ha pi baro kibran ki yeng ki jong pi angai scam ka ni khu bor kalong ka jingker khu sa isen pat ka jong blai ha ka ji im ka jong pi shwa ye ka bangan kuran ka tien jong blai tongi nei lang ha ka ni ka por ha ka jin tuai ai ngo ime ko trai ye ka ni ka lat ka kabuk siar ka bang yo an puli ne ka tien jong me pat kum jo pan ye slok ne ka tien jong me ko trai shabro ki bas ngap ka bi sngo ko trai ngadwai ka jingker khu blai jong me ya kani ka tien jome bat borok ki bi sngo ko trai bat kham tam ni ka ji im ki ka man ka sngi ngadwai nga pan ni borok ting jisu trai nang prem jangi amen ka khubor ngo kwa sim na ka tien ka jong blai na gospel lucas no ma phra ka khat ka afusan ka phra ka khat afusan ka ong kum ni uni ulong Uei Shisha ba hukum ya kat kita kal be ka bagi ka ngoi uni ulang Uei Shisha ba ki ko ngoi kata ka di khubor kama kwa mera ka ni ka pon ulang Uei Shisha bagi ko ngoi khindiat sabangin sedang banya chakhmat ka ni ka jingka ki tim blai ngan pin kan mau khindiat ya ka ni ka jing tho ni ka tin blai ha ka ni gospel lucas no ma pra ka ba apa ada option han ni thu bu jisu lo ong ki sanran jo yang ni le silang ki ni ka pung ki sanran ong ka tin blai ringkat ben Yesu kala ya kita ka pung ban le silang par hapdeng ka jinya tin ju ki kat bau Yesu dong yo thia ong ka tin ka jong blai ke eryong kala pen ki ya kita duriang ba kala wanra ka jinya plung ka bajur pala pengat ik sendran da ka jing syap tiang ha kita ka po ba kala do jing man ba ka syap tiang ke le ben ka siu Yesu ong ka tin blai bau Yesu lo sneng ya kala ya bat ya kata ka jing plung ba ka long jai đây apa ki i ka ni ong ka tin blai kila ong ya ka ni ka tin blai Uei Shisha ba ki ni baro ki ka ong yo ka ni ka de ki jingkai ka badon ha ka ni ka benta jo ka long ma phra jong Lucas kam de ta ka jin thu khana de ka de ki jingja ka ba Shisha happening ki sinran Yesu lem ba Yesu ha ka jinya ti jong ki na ka ni kalanong ko man sim likely kimat kamat ka bading kong kadai ka jingdan kam ban kongo ya ka tin jublai ka jingdan kam ya ngai phi ban baro ban kongo ya ka tin jublai hagani ka khot ka ba arfu a ju kan ne ka no ma phra ka tin le ka ong kum ne u Jesu lo ong yi kisan ran ju ya ngi le chi silang ka pung kata ka de ka jingkwa ka jong Jesu ula pen pau kisan ran ong ngi le chi tai shwai pa ka jaka nama ka dan ka benta ka ba kraw ka ba ngala ban le ka mon chok lai ni i ya ka ai ka ba itnat na ka ni ka nong ba na ka ni ka jingja na ki sindran ng Jesu haba Jesu ong yang in le cha silyang ni i ba ki sindran Jesu kem sim la ai ka nu ka daw kem sim la le par sha yu kem sha ong try apse ani long ne eng le la sha la shisngi ani klet no ping im na kwa ban le Henry hang ni i hakini ka khot ka ba arwa ka benta sedien ong ka tien jong blai ti ki lai pen mi no ya ka leng ka mut ba ka pen pau ba ka don ka jing ka ngo ya ka ai ka ba kli osngo ki sindran ha ba ki osngo yo Jesu ya ka ai bo ong ki la pen ka ngo ya de ha ka tien ka jong Jesu ha ka tes me rem lai tho spang ni wo breu bakteng na aman oblang orang ba pa yapam jong us em Syria udon ye gi jingpang nyong tholi ka ma chu bat baro gisngi ju la wat kila ban yo gi bin khia hanai sim na don kalat ban khia ban yo khia hanai ka we ne gi shakri ban ka yeng chu kalong mo don we shakri jong blai nong thul pa jong blai hapo Samaria oblong Elisha ula ban yarap ye pi masnya sngoy da tien
Una aman ringkat pakata syagri jo ki alej Samaria dak jitu ban yo khia dak la poi hak dak snong ong ka tien jong blai ba ula community ba wak syagri blai won ni kan doi hanai lo ong dak tien ling ba ka syagri jo ban ong yo kan ra jo jong ka ban ngam hawa jadan nyausian kalong ka Uei Shisha bu ya sngo ya kata tien ngam hawa jadan kila adli ki jing khom jing de pandam Kohnguh ya kata tien kawai wong Kohnguh nga ka ni ubri ubet ubiang ubri obadan ka bon simwan ladi hap ong de ki wai wan ka ba Kohnguh kat nga ubri ba pau ha pha ban le ha som ha ka wa jadan ka ba jabo ka ba jaklia handoi nakadaw jong kita ka tien blo ong ngam nyau sien haka ba khadu ong ka tien blai ula pen Kohnguh ila de lo lai ban ngam nyau sien bat haka nyau sien o ngam ko ha mi no ko ong ka tien blai ka jingpang jo ka jano na ka met jo kan ne ke ya thu sapang ka jingko dor ne ka dor jong ka jing Kohnguh nama ta ku ki para kom mangi ikisen ran yung Jesu hau chu ong yang ile siliang kim simle persya henai pendam bat Kohnguh hau Jesu ka dai yang ai piru balong ki Kohnguh ya ka ai ka tim le ka kran ha ka im jong ajong pi ka kwa ban bu ka jing kali balai ni de ban Kohnguh ya ka tien jong blai balai manga ma pi ka Teibor ka wai nginan ka mas ngap ban Kohnguh ya ka tien jong blai ka baning kong kalong nama baga dai hi ka tien ka jong blai Matias mo basar ka basaw ong ka tien blai om do ku pu mo bri nem hana de ka tien ka bino na ka shendel ka jong blai om do ku pu bri nem hana ka tien ka jong blai da ka tien jong blai ka ba an nginan ka man Kohnguh nama ka tien jong blai ka pensan ya ka jing em ka ba genjam sem ka pensan ya ka jing em ka jong a ka jong pi kapan klan ya ka jing em ka jing dai jong a pi blai kapan klan ya ka jingai ka jongi sim kong patas no baar ka baar kong to pun kwa her her ka skol ka dot ka ba dai sem khnang ba pinsan da ka bat da kan tien khnang ba pinsan da ka ong ka tien jong blai ban yarap yang ai pi ban klan yang ai pi ha ka jing te ba ka jingai ba ka jing em ka dam sem ka benta ka baar ka jing em haringkat ki jing e ka jing em haringkat ki jing ele hagi khot ka ba ar pu a ba apply ni i hagi ka khot Bible haga ba Jesu ong iksendan yang ni le chashiliang kapung hangi Jesu sim la kolar ara philej bat nga chashiliang kani kapung kandan kalenti ka basok bat kamdan kanu ka je haga je em ka jong phi a philej bat nga kanam dan kanu ka banta kawan pen kuslai ne piling ai ka jem jong phi hanai Jesu su ong ni kan tien yang ni le chashiliang jong ka dureu yang ni le chashiliang jong ka ni kapung kata ka ni ka jing ong ka jong Jesu habang ini ka tien jong blai haga khot ka ba arflai handai kat ba kinang penyai lieng ulayo thia te ka aryong kala her ha ka kapung ba ka lieng kala nang dap da ka bat sa bakken sayap ni ini khot ka arflai kat ba kisenran kinang ya nanti hak ba khot arflai ko ong kat ba kinang penyai ka lieng kamut kat ba kinang ya nanti kat ba kinang don ha po ka ya nanti jong ki ka tem le ka thu ba ka eryong ka pen khi ya ka ka pung ba ka jing ai plong ka ba jur ka sho ya ka lieng ka ba ki shong bat kane ka jing sho jo ka eryong ba ka jing ai plong ka pen kuslai bat ka pening a ya ka jing im ko jong ki ha ba ki ya nanti ha po ta ka pung ki mat ya ka jing e ki mat ya ka jing jan ki mat ya ka jing le ba chi khai philan ong ki dei ki sindran jo ki dei ki nong buat pa jan e jo ki bria ba khot ba jit ka pang jo ba lei pat ki mat ya kum ki dei ki jing e hang ni ha bang i phai ne ka tien jong blai ha bang i pe ne ka jing tho ne ka tien blai ni bon ki jing ja ki ba ja ha ki bria ko jong blai bon ki jing ja ki ba sne ka ba shir khai ka ba ki bria jong blai ki mat ha ki jing an ti ka jong ki kon sa ha ba ki me na Egypt
ban lai cheri kanan ki mat ya ki jing ha ki yan ti jong ki senran jong Jisu ha ba ki dai ban yalap na ka we ke jaka si ko pa ka jaka ki mat bun ki jing ba ki ban wet ha ki yan ti jong ki kum jo ki kristan ki ban kong ha ka por jong ki apostol ki ru ki mat ya ki jing man uwei pu ubreu ni kan do ki jing ha ki em jing don ki jing ka bang yamat na ki khon ki kiti don ka jing ka yamat ha ki ngene shi korem don ka jing bang yamat na ki jing pang hitam bat kom ta ter ni don la ka jong ki jing kan do ba ka jing man nga ko an bo ka jing kali la da kini ki senran jong Jisu ki kan do ki jing ha tu ka dai ne mi ngiwan ma ki jing ha to ka dai ne mi ngai pi kum ki ba ngai ki jong blai kum ki khon jong blai kum ki ba ji jong blai kum ki ba si spa jong blai ban ma ki jing ka tin jong blai kitab job ko ba ar ko ba sipo u job ong ila ka jong ka korem jong ha to ngin pediang tang ya ka ai ka ba na u blai om ya ka ai ka ba sneu ngin pediang tang ka ba om ya ka ba sneu kani ka thau baga jing ko jong jong pi om de bi ma tang ka jing ba om de bi ma tang ka jing stok hangi ma du ya ka jing ka jing le ha ka jing ko jong ha ka chi post no Philippines lo maning kong ka ba african dai on ka tem le na ba happy la ai na ka ban tau Chris om tang ban nge hau han dai ban sha shi tom ru om tang ban nge jong Jisu ko la biang na ka tem le ko ong bangin ma ru ya ka jing bagi jara ke jem jogi kata ka ke jingbo den ti ke jong play nam ta ke jem ke jong a jong pi kom ki boreu ke jong play kom bagi senran ki ma ke je hap den ke jinya ti ke jong ki niru ni ya kendo ya ke je namar Jisu lo ong baka dei yang ni ban ya hakan ti ba kem om hakan ti ka ba kloi ban ya akan ti ka ba kem kan ti ka ba kan ti ka ba jinjan kan ti ba ka buang ki jing le ka jem om ka ba kloi ba ka ba sok kata ka dei ba blai bu nam ta jingi kum ki bangai kum ki khun jong blai ha ka chi pos no ma ka no ma fra ka ba fra ong ka tem blai bat nge tip ba ki ai ke ba ro ke toilam man pen ba ya kita ki ba e jong blai ken ma ku ki para ki ai ke ba ro ki ba ja ki ja hap ne ka jing tip jong blai bat ke ai ke ba ja ki ja man pen ba ya ka jim ka jong a jong pi ka long ki khun jong blai na ta ka daw ha bang i pa ni tin blai ni ya ki senran ha ki ya ban ne sa shiliang du riau ha ka jing ti jong ki ma ka jing ku ma nga pi ru ni ma ya ka jing ha ka jim jing ha ngin skong thu ka ni ba blai udan ka jing thmu ka ba krau ba ta ka jing thmu jong blai ka long man pen ba man pen janai ya ka jing ba ka jim ka jong a jong pi ha khmat ka jong blai ka banta ka balai ka jing dan kam ban dem ba ban khot ker pat ya utrai ka jing dan kam jong ka jing ka jonga ka jim jong pi pat jing lang baro bangin dem pat ban kon ka khot ker pat ya ka keteng utrai kani ka thau ya ka ta ka jing long jongi ka bangin pendam ya di ha khmat utrai bangin khot ker pat utrai ha pro ki sngi jong ka jim jingi ha ka khot ka ba pusau jo ka ni ka nong ni ha pedeng jong ka ta ka jing at phlong hapdeng jong ta ka eryong ka bajol ko pen khi ka leng ba hapdeng jong jing atotien hapdeng jong jing kuslai hapdeng jong jing ling a pisa hapdeng jong jing do jing kerman long ka tin ni blai ka khot ka au sao ba ki sin ruan jong Jisu kila lej ban ker siu kila wan hajan jo ba kila ker siu ki ang ko trai ngila janyap ko trai ngila janyap ka omot ba kilawan ban khot kerpat ban yo ya ke jingrap ke jong kilawan ban yo ya ke jingrap ke jong kani ke dei ha ka por ba ki sendran jong Jisu ke dan hap deng jong ke jingma ha ke jing ne ke jingale ha ke jing kalau kum jo nga phiru ha bang ima de ke nu ke jingale ke jing ke jongi kin mau ba yan ka man phai sau Jisu ban khot kerpat ya ka keteng ke jong kawai ki jingja ke tes memorem ha kita extras no ba ar ngin i hang ni ba ki khon Israel
haba ki don hapo ka jing sha khum sha te hapo Egypt ong ka tin yung blay nak long ba ar ka ba fly kilai thu ba ki konsel kilai ki od ba kilai liar ho blay ki kon Israel kilai od bad kilai liar ho blay haba ki mat ya ka jing hele jong ka jing em kani ka po ba ki don hapo ka jing sha khum hapo Egypt la khum ki kim long sho kim lai luat kim na sho ban lai ban wan ha ka ban lai luat ka bam ka jiru kam biang sho wat hadu ka jing shakri blai la khang ba la maham ting e ki kalong ko makini ki ski menta ka banga phing yamat kalong ka jing kho mi ban dai ban ya chirom chaneng gim long lai luat sho ka long min shwa ngile cha ka treng ngim lai luat ngile cha ka nu ka jang ngim lai luat kadan ka jing khom ka ba te ngi kabam ru kambiang shu namar ka kam ka jamru ka duna kambiang shu bat hadu ka jing sakri blai ngemla ban net pan sakri blai ka ye ka jong blai kani ka jing ja ka ja ya ki breu jong blai hapor Egypt hana kum ka ta ka por ha ka ta ka khlimat ong ka ten blai kala ya od bat kala linear show blai kani ka dikai ka ba itnat kamang i naga jing em jong kini ki breu jong lai ha bagi mat ki jing e ha ki mat ki ta ki jing le ki jem jing ki kila pai sho blai ama ki tip blai ula ban Christian pat yarap ye ki ha ba ya ma phi ni mat ki jing e shanung ni pai ha dong ni pai sa ke bang ya ban shem nak ni ka par thai la ni pai sho blai ubla ban yarap ye ka jem jong jong phi hagashti upok ng Filipino basaud kaban rio kong wat kuslay ya ke ege baro henry to pentip ya ke jing pan yung pi shawlay wat kuslay ke ege mangi kedo ngi syam ke jem jungi hanai ka we ni ke dawai ba ban weng ke jing kuslay ke jem jungi ban weng ke jem jungi ang ka tin blai ban pentip shawlay ban ya thu blai ban le hajan jong blai Steam ni kong Petros nomor san kau benyo. Kong ka tian blai dekau bread halo jauh. Ya ke jing slai jing baro. Nama usuma sukir mau ya pi. Bread ya ke jing slai bread ya ke jing le bread ya ke jing pi. Nama try udan hajan. Paula menyerap ya ke jing jing pi. Ni hang ni ha bagi senduan jing Jesu. Ha pedeng jong kita ke jing ka bagi amat ha ke janti ki haru hagapung ni ka duriau kila pash ublay kila dem ublay baka klimat bagi pash ublay blay ukan rat jki Jesu no penem jki ula penem yki ula plai yki naga jinge kalau ha ka jo ka benta ada ngau pi kum ki bangai ke jong blay nyanang la dia ngaji la dia ngaji la jong ban pendem ban Kohnguh ublay ban pash ublay ban dem ublay ban khot ka pa yu ulong hajan ploy penyerap ya ke em ke jonga jong phi gini lai tli ki benta ke bang i na ten jong blai ka we ke jingdan kam man ka ngo ya ten blai ka ba an ke jingdan kam haplang ke jingar di ngidan ke jing ba ke jing jan ba ke balai ke jingdan kam man dem pa man kerpat yu try what happening ke jing ka bang i kendo tu blai ker khu ni ken ten amen